Shubor nakaslem jong unong san hima. Ha ka step bahanyo jong ka jing shong sha thangan u chairman ka Green Tech Foundation ki board district kilawan ban penbor ki nong yalam ka foundation manikendo ya ka director jong ka tana tourism. Hande ki nong yalam ka foundation kila kanta yakani dak bakdo ba ka foundation kila da ban pha ki kot kisla sha ka sarkar bat ka foundation ka kwa ba ki board district kinwan ra da ka jing tho ka bakhat ya ka jingalang bat ban pensha ya ka jing thmu jong ka ta ka jing kendo. Habakran Shikilat Patai Kubor uba Retailing Do Secretary General ula banjur da kabuong baka foundation kadawabet ban wengno shisendon ya ka jingthmu bante ya ka hotel Ramdor ha udolin nong lumpong deng. Mapiat ihi mene nakaliang ng district administration kila pa biyang ya i magistrate ki chongki baginuan hang ni banyakran hang ban penbu kata ka appointment ban director jong ka tourism tambah kebenekong ni sothu ihi bakadai ba ngila dapat lupa kita kikot kislan na adu kini kita yogi belalai kau ngi kam mi hidu hang ni hamadan kum ni dak ketin kila don kijing tho ta bangi lapa kijing tho tama kiru kini ban reply yang ini kijing tho i tina kalian ke jong ke tourism department ki oh na baki lapon bu kata ka appointment oleng baka district administration tamangi so bu kita ki baro kilong no kibam songnya kibam bentoy hiru namar balay nila song ni matalah news chairman jungi kata kajing charging it jung baklam bupor kelakot news ni re haduk mentak adi ban miin kata kajing khot joki belamba to ya ngin scrap no ya kanika project nang tin lumpong deng henry ya kata ru leki wan hang ni ki phawan perngem ni ki phawan le ta kumni de kumtai kamdon te kata ka clarity kamdon kata kajing shine kidai ban mi chakmat ban ong daga jing sai daga jing tho bapet i khot ye pi ka foundation ka belapan i ka demonstration halor kata kapang ka ban weng no ya ka project nang tino ulung pongdeng ka baaru kidi ban ai kata ka assurance ka bakin ong ba hot ni langsung thu ya ka jing pensai ka jong pi ka jing le ka jong pi lumba ka ni ka hunger strike ke kumtangi na kaliang ka directorate of tourism ni kloy ban weng no ya ka te ka project na ulung pongdeng tang kita hir di kile tang kumta ni dah masuk dah bakman dah berjai-jai rem kata ka kumbangi on klem pensit yanu yanuru ini dah berjai-jai nang na badan malki tang kata hira kapan syai bahaya kata ni hatu pilek dan pakai kan ni jingkot lengba ke district administration ba pini lek penduk ada so kino kijingkot na kaliang ka district administration laki one na benta ka tourism department na benta ka directorate bilong ki bakloy tambah ngiru dan ungkong ni kem ong rebangi suwan hang nito weng no ilong pon kam pertai deki pha deki jing tho la deki wan da kalenti jong ka jing tho bat kin pensai ka phang jong ka ta ka jing khot jing ekran nilong ki bakloy manli ya kendo